Kublai phi baro kekerteng ke jonga ke di aron pingrup bat ngadai nanong ston West Khas Hills District bat ngai kublai yak HYC kabala ai ngi kini kalat bengin ya tai halor ka jing ai jat kepa ba hadu kan nu kan keta ya kajat benriu ke jengi bat yak imlang salang hi baro kawai ti ka kajat benriu khasi baro kisim jat bat ki khen jat nak kentai baro ki khun senrang bat kentai ki bahyar pateng nakaju ke yau bay tenrai ki dei bet syukur. Dontang kendiat ki jat benriu ha ka perthai ki ba ai jat bat sim jat na ka keme. Katkum ka jing wat bnia jong ki riu start bat ki bala wat bnia ba ka ktien khasi kami na artli ki kentien. Kata ka kha kamud board bat si kamud mother. Leksi kani ka kala bandai ka jing shisha namar kidan kijat khasi ki basutang jat tang na ka kerteng ka kemi. Kani ka yadai bat kawai ka jat ka badan syati spot han jirang bat kata ka di ka jat jamu. Kani ka kentien ha ka ketin jirang kamut jong imei. Namar kata ka jat jamu kamut ka jat ka jong imei. Kajing ai jat syak kemi kala longdo long snam nadu kimei kulong kipa kulong jongi. Kaketin kurem ru hakaketin khasi kamut kakur kabaim. Namar kata kurem kamut kakemi kabapensan penroy ya ka longkur longjat lingba ka shongkha shongman. Kani ka rukom ai jat syak kemi kalane pateng la pateng benriu hadu mentah. Kakemi kadai maka kanong ri kanong pensan bat kanong penroy ya ka jat ka kenja khasi. Ba ukpa ulong unong kamai kaji unong bakli ya ka yeng ka sem ki khun ki kti ka khya ka shan bat ka pang ka stom penban umla ban korbar ya ka longkur longjat bat ya ka spa ka phau khamtam ya kanong temen. Kat badang im ukni bat ukpa jokalok. Habau khasi u ai jat syaka kemi ulai i jengai bat uldadan ru ka jing temu. Ukhasi ui ba anda ulano ulayau kerta ka jilong temen. Udai ban syong temen bat syong pra syong syang bat khun khadu. Ki khun senrang bat kentai ki ba syong khenrau kin syong bat ka khadu. Ukni bat ki khun senrang ki bayap tengaru kin syong bat ka khadu. Nang ta ki khun kentai ki ba syale ben ha ki tengah kin syong bat ka khadu bat kumta ter. Ka khun khadu kan long kanong kudup kanong te song ya ka long yeng long sem bat ka penklan ru ya ka longkur long jat khasi. Ukhasi haba useng ya ka niam tibru tiblei usdang na ka long yeng long sem. Ka jing ai jat kepa. Ka jing bambiang ka dustur yo pateng ha ka dustur ukhasi bat ka jing penjem ringio yu senrang khasi ba ulong ukhun ubriu. Haying lajong upam yo bentai hakaspa ka pho jong ka tengah bat ki khun wat la udai utau kpa ubala ubayai haying kur judan ka jing pet ben ba udai utau balik kamai saying ki brio wat la udan benta hakan yam ka rukom bat hakayap ka im jong ka kur. Hakini gisni kidan kirang ba ki belas dang ban kli biang ya kaman. Nang ta ki kot bat khrok kala ya la ka tengah bakadi ban ai ka jat ka khong ya la ki khun sha u. Hakini gisni lami ki khun ter shiter ki ba ai jat sha ukpa. Bat ka jingmi na kani kalong balasai la sisngi ki ksiu jongi kin ya shong kha shikur. Bat ka kha kan kelakur bat ka kur kan kelakha. Tia shwa ba ngi kum ka jat bin riu ngin ong hoot ne em ya kani ka phang tungin keli ya kini kijing keli harum. Hatu ukpa ubashim jat shaladi yaladi pat ushim jat ne em na ukpa ne na keme. Lada ki khun jong u kisim jat na u bat lada udon khun kentai arngut
ki khun ksiu jong u na kita ki khun kun thei kin long arjat lada sha ba ki khun ksiu kin aijat cha ukpa jong ki ubri persakurim jong u katakan pau ba uskwa burom klem dadan kajing sha kajing ngek ba kajing aijat kpa kadai ka babha hatu ke imlang salang ki ba aijat kpa kilat mo na kijing ki badon lem ba ke imlang salang ki ba aijat kimi kijing kham tam ha kijing duk kat kum kijing jong ki statistik jong ki bawat benia ki khamjur ha ki wei ki imlang salang ba aijat kpa bat ka ba khadu hato ki kur jong u ba shim jat chala die ki priang ne em ya ki khun jong u kum ki kur jong ki kajing pun kut kalong ba kajing le bam sut nyo ki kentai khasi ya ka burom ka akor ka bakirang ba khasi ki la ai haki ka penlong ya ki babun ki serang khasi ba kim sutenat ban ai jat cha kemi ba kajing long riu kai palat jong ki serang khasi jong iru kala ban long ka dau jong kajing song kha khala jat ki kentai khasi namar kata hakini kisngi kum kajat ben rio ladangi kwa ban pene pensa yala ka kolsor ka dustur karti ka jongi ngidei ban ken mau bakum kirang ba khasi ngidei ban long kirang ba ki ba shisha ki ba im hok im sot ki ba tibri tiblei bat ki ken thai ru ki di ban long ki ba burom ya ka dustur karti ka bakum ki khasi ngila seng nong rem khana ka kemi ka di ka jinglong tan rai khasi lada kani ka du kemudu khasi don shu ka jinglong tan rai kublishibun